Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas kem bat bidor. Ka Sorkar India kala kentup ya kapung umyam hapok kadam Rehabilitation and Improvement Project ni ka DRIP program kenang ban yada na kanu jingja ka bas ngosi usembut menteri rangba jang jela ba Preston Tensong habe keren bikila ba thai khobor lai thu ru ba ka Sorkar jela kala pen state ru panchna ya ka surok arlan bela tep ru kom ka VIP road ka ba penya so shado umroi kenang ban pelat ya ka jingthang kali syadam san bat ban penduna ru ya ka jingya ki kali ling ba ka jingkeng ke badan hadam sai ha ka ju ko por lo thu ru ba ki riu shempang jo katnat Meghalaya Energy Corporation Limited bat katnat Public Work Department ya mentai kidang besar penya ben pa ben na ka por ha ka bai dei ba ka jingya da ya ka pung umyam na ka nu ka jingjulor kham tam e ka bai dei ba ka jingya linti da ki phau hajar li kali ha ka sisngi na ka jingkeng ke badan ha ka ni ka pung ulai thu ru ba ka jing marmot ya ka jingjulor ha ka jingkeng duar ksuat kadai ka bahap po pur sam jang National Highway Authority of India namar ba ka surok National Highway na do Jorabat Shabarak Valley kapadan ha Assam kam hap satya po pur sam jang ka Sorkar jela technical expert keladon na kalian jong ka BCL nata na kalian jong ka Blue Biru they have done their job, they have examined it properly. But nga try play ka statement ba ay na kaliang jong CMD jong MCL ba ka capacity jong ka tigijingking hanti kalong maximum 40 metric ton. Kamu within 40 metric ton kalong biang. Mo what la ka lifespan jong ka tigijingking kalong overage. Dan rai hadin bikila pek kila kami. Namara komopi ngimlah ban komen mangi bomde kita technical expert. Dan rai na kaliang jong kita technical expert jong ba ketika jingking haduk mentah kadang long bangkit 40 metric ton. Mau tangkawi bahkan ini kan National Highway. Kabadai nadu nang tena Jorabat. Hadu hangte ha border Assam. Hapo Barak Bali. Kani kamde isu ha jurisdiction jok state government. Kani kadai baik jok kanai. Ha kabang la adep meeting lu mulai keren baru project director jok kanai. Bakin pensted ya kan kam kunuban repair ban penbit penbiang ya ketika jingking. Dan lain nak kalian ke state prudi we have nothing to say halor kani dan lain ke mangilong concern mengi nak kalian ke government nak state government kolong ba lakom nung dulu ban pendek ploy kat bala kadang ba ka traffic ka ba ya kini ki loaded trucks kan pentut ya kan ka Shillong City tu nak kadang menta nak kalian jogi polis kila ai ya ka entry points ka entry timing ka balong baik nadu kapor kenda biji benwit hadu kapor ru biji mistake ia kata balai you mengikwa ban avoid dengan traffic apa ka Shillong ngimsya bakin ya ka kapor mensi ban ngimsya ban ya ka kapor janmi tu like no dalam mi kabut after 9 pm onwards dan kama balai bengi sepemi ia kata ka VIP road ka ban ya ban mi ban connect be sati sumroi ru kadai kata ki jumut balai you bangin yap ngini lek kat bala bakat ke traffic kanum jurtan tepo podam dan namun tu hoi kadon ke jisa ba ni don kam banshna thamai ten rei ke basmutunat kolong bana kaliang jongga government of India kila include menta na ia kane ka way ka dam jongi ke bakile ia kata ka karni ka rehabilitation dam rehabilitation giom ka drip program jongga government of India te kila that shortlisted baka the ka dam jongi ru kan de ka way ni kita ka ba ka project kan ya lemba jong kan ka way ba ka way na ka nakajela jongi ka bangidon bok niyo ya ketika dam de menta kidang include then only nganla panya through him neglasna DPR bajakan ni rook it's not looking by me it's looking by power department